Hakasi utrai kata khat nyau tarik shwaban penlong ya kamas bekhod ladon ko organizing committee jong ka sunjuk samla Catholic Nativity Parish Maukarwan hapo ka jingalam usamla Wellborn Snaitang but clever thongni kila ai ko ka jinghikai shapang ka shongkha khna lengbai Dr. D Yau Pnyau I Dr. ila kentu kan pha mi ki khon samla jong ka sub district banyat hakalenti ka jing sngau tho kalong ke bashit ram hadu kata namar babaro ke nyutli ki balang snong ki bahab hapo kani ka sub district pendan diwa kilawan baneshin banta pura hakani ka la jinghikai wala de banyat lenti kejat deki kentaru kim kheng ya ka jingjingai par ka jing bambiang ka surok hendrai ki wan keluit men sem ban yaro sngongu ya ublei ki khun samla kila yoru kalat ban penyesuk kila de ber ublei haka sakramen jing pensuk lengba ka jing arap lang jong Father George jong ka Saint Xavier College umoy ya ka mas bekhut lapan menta di Reverend Padar Donbok Jerwa kumileng do kongsan haka te kesngi par hadir ka mas bekhut dan sakajing ai sngobai ya ki katu ka ningut kinongkit kam jong ka seng kumbang ông đi như cả kumbang ông bên này không tâm cả cần thề mò ngài nó cả cần thề cả ban khá mò cả cần thề cả ban phun cả ban khá để ngăn keren akan yang cần thề POE ba PGOE ba ki kena PGOE apa ki kena ki syaduna senam PGOE ya kata maka pordai takadang hiju kajudan kani ka program hakaba ni aya ki dawai senam haki school ba ni aya ki dawai we ru haki school ba haki kena samla di kawai nomor ba kadang dah kajing dawa aku bang ong ne ba kadang dah kajing dawa yang joko metepat kamet dapat tempat long develop tempat da wonder hidup kata mo kamet kamding tak kajing buat perkat hendrai kamet kapat ru tempat da long tempat da long develop mo kadang dah kam ya kijung dan kam pun ya kasnam pun ya kibetenen di baper nang tan nalor ba kamet kadang dawa kadang pun hijung duna kamet nalor ba kataru sak kajing armet hentang lele tegal kam pila soto hi nama kata kadang duna hendrai sa armet hihaban aibam kakami kaban aibam sai khulung uyo jingbam na kakami bat lada kakami hi kampat kadang habban hisan mo kampat biang teh kata kita ki vitamin kita ki senam kita ki mineral baru hapok kamet kampat biang di takadau kadang kakta kinya kamet kapham but mendei takata but kawai kadai kata senam kawai pat ki habaki ting kani ka jing ya happening I we kun kani ka jing ya janro kani ro kadi ko we ka ta haya ka ka phajo ka kan thei namar ba kumbang ong ba kadang khamtam ikhna namar kadang dei ha ka jing san hendai impat da he da san pha te hendai sa ka jing armet te phila so thu hi athai phila so thu hi dei ya kata namar pi haban aibam ya la dei pi hab aibam ikun ro te kandan bet ka kandan bette ka jing kata ya kamet ka phat te dei na kata kadaw ijis pensure ba ki dei bet ban check up man ka por khamtam kani perthei ka bamta ka ba ki health department ba ki wei department repair yale ya ka ban pensothu ya ki dei haki snong ki thau haki breu baro andrei balai pade kadang don hi kani ka early marriage balai pade mo kadang don hadu minta kani ka early marriage ikawai ka daw ka ba katong ka jinglap kalong ki dan katukan ni ki daw kawai kata ka illiteracy lali ibom haba kimlet bomlet school mo nang ka pade ka experiment nomor kitna samla kidang dan hakata ka stage kidang dan hakata ka ba ki kwa ya kidang dan ni kata ka laban ong kadang shit ka snam
dang kuah hi ban dang kuah ban eksperimen kawai pada kadai kata ka peer pressure lani ka jingya kendu ya ki perlok ki ba lesi ki bachelor ban yalang sama kam kolai ban shongkha kam kolai ti nang ta ki wai pada ki dan kini ki custom and tradition ti men ha dang ha kini ki kendiat ngadang I ka wai ka YouTube channel ha ka ba ka bachelor ya ki kena ban shongkha kolai ti wat lada ka an ka te ban ong ban jute ban shongkha kolai ngai kidang dan hi kini ki kidang dan hi ha po ka ri India jongi ha ki banta ki ba pher joka joki ki wai ba ki jella ki badai ha po ka ri India ki badai ro ki dang ha kham ha ki kentong ken shrot mo kidang ya dia kan nika jing shongkha kolai nang ta ka social media nang ta ka wai pada broken family nang nika jing bom dan kita ki ba la ban ki lesi kim don ye ki kemi pa kim don ye ki ba halor ki ban hikaya ki ban yalam ye ki hakata kalenti ti nang ta pada ka wai ka daw no kata ka school drop out ti ngakwa ti ka